Trai, shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor jong U Jisu. Te kine ki sabon sait khmat kiba best bha. Nga naduh ba sait da kane ka sabon sait khmat ngam ju tah cream shuh man ka sngi. Nga tah tang da leit jingleit kumto. Te ba ka dur khmat ba ka i biang beit, nga tah beit tang night cream da miet. Mynsngi nga sait tang da kane ka sabon mynstep. Ka best bha kane ka sabon, ym dei ba shu ïaroh kein. Te nga khlem thoh dak shuh re. Te ka la dei beit kaba best kane namar ba kaba rim kam don shuh re shano shano ruh. Nga la dep ai beit da kaba thymmai hi. Te tang ha Mairang itu i bah i ong dang don kawei, te sa ong itu i bah da dei ba phi thied na Mairang, ong ai beit da kaba dang thymmai, namar nga la ong sa pynphai noh ïa nga kato kaba rim. Namar kato kaba rim te nga phah sait tang sien shi taïew ba ka khor. Kane pat da phi sait arsien shi sngi ruh kam lei lei re. Te phi lah ban sait shisien shi sngi ne arsien. Te kane te ka best bha kane ka sabon sait khmat. Te phi la ïoh na baroh khoit hi ki jaka ïa kane ka sabon sait khmat kaba thymmai kein. Na Jowai ruh phi la ïoh, na Nongpoh, na Nongstoiñ, na Mairang, bad na Motphran, bad na Sohra. Te phi la ïoh kane ka sabon sait khmat. Ka da best shisha hi ruh. Te na ki dukan ki jong ngi hi phi lah ban ïoh bun jait ki dawai, ki dawai pynmih shñiuh. Don katu ba kham sma masla, don kaba sma iwbih ruh. Te u powder pynsangeh jinghap. Te ka umphniang mih shñiuh. Namar tang ka umphniang mih shñiuh te u shñiuh u hap beit. Lait noh kitu kiba khlaiñ bor u shñiuh um lei lei re. Te tang ka umphniang ruh la biang. Ki bym ïarap re tang ka umphniang ki hap ban shim bad u powder pynsangeh jinghap. Lada um ïarap u powder pynsangeh jinghap ruh hap leh lang bad henna, bad powder, nga leh lang bad henna, bad powder ïong. Te kine ki bym mih shñiuh leh pat ki leh bad powder, bad u powder pynsangeh jinghap, bad u henna. Te ka sabon sait khlieh ruh ka don 50 tyngka hi, kane ruh 50, sabon sait khlieh ruh 50. Te kine kiba tah umphniang ïoh leh lada phi sngew lati palat kumto, phi sngew luksan ba ka haduh 50 tyngka, te nga la buh hi kato kaba 20 tyngka ruh ban pynkhuid ïa ka lati, tang ba kato te kan ïarap tang ban pynkhuid ïa ka lati, kam don side effect, tang ban pynkhiah kloi te ka dei beit kane ka sabon kaba 50 tyngka bad u shampoo bad ka umphniang ïoh leh. Te ki don kiba kwah ban tah tang u henna ruh, phi lah ban tah tang u henna ruh. Namar don kine ki bym mih shñiuh leh re tang ba ki kwah ban bha u shñiuh. Te phi lah ban shim une u henna jong ngi, phi lah ban pdem beit tang bad ka um ruh. Lane phi lah ban ai da ka um bit, lane ha ka sngi kaba phi tah kum mynstep phi lah ban khleh bad ka pylleng ruh. Phi lah ban leh ha kita ki rukom. Te ngi ai ki dawai ktha, ki dawai pang mat. Te da pang mat te sa kynmaw ban shim lang beit bad ka dawai ktha. Kaba pang mat hap pyndonkam baroh artylli, ka ïarap shisha hi. Te kine ki dawai piles te phi hap ban order shuwa, namar ba phi hap ban dih tang shi taïew hi. Te tang ba shuwa phin pyndonkam sa phone shuwa ïa nga. Lane phi lah ban shu phah message ha WhatsApp, ngan leh kumno une u dawai piles. Te wat kine kiwei kiwei ki dawai ruh kiba phi la ïohi lyngba ka video kumno ban tah, nai phone shuh re ïa nga. Te ki bym pat ïohi pat ïa ki videos kumno ban tah, te phi lah ban phah message ïa nga, ngan batai ïa phi kumno ba phin pyndonkam ïa kine ki dawai ki jong ngi. Te da phi shim umphniang mih shñiuh na Motphran kato kaba 300, phi hap kynruh lang beit, hap pynïoh lang ma kato ka sboh. Tang ba da la leh ma kane kumta ruh phi ïohi ba ka sboh ka dang bun hi, te ka best oil nga la buh hangto. Te lehse ka umphniang ïoh leh ruh lada ka dang don kato ka sboh, ka best oil nga la buh hangto. Ai shi shamoit kato ka sboh, lada ka dang tam, lada kam tam te la biang beit kumto. Te ka umphniang ai ar shamoit. Te leh beit ha kata ka rukom. Te kine ki dawai ki jong ngi ki ïarap bha, ki ïarap shisha hi ruh, ka umphniang ïoh leh ruh ka best bha, kane ba la pynmih thymmai nga mynta leh ka bha bha, ka best bha umphniang ïoh leh. To mynshuwa ruh ka best kein, naba kane ka la kham best, kane mynta la kham leh bha, te la kham best hi, tang ba ka dor ka sah beit katjuh. Te ngan ïa leh beit hi ban ym pynkiew dor re, lait tang lada ki la rem palat ki khymbat kiba nga thied na shabar, te kata ka ïaid na kawei, hynrei lada nga pynbha sa katno katno ruh, ka dor nga kwah ban pynsah beit katjuh hi. Te ngan ym kwah hi re ba ngan shim kabu than, te dei namar kata ka daw kein nga sa ong, da phi sngew luksan ruh pynkhuid shuwa da kato ka sabon kaba 20 tyngka. Te pynbha pat da kane ka sabon kaba 50 tyngka lane da u shampoo. Ai tang khyndiat la long la dep khuid te. Te da sait kane ka sabon pat te ai ba kan ngam bha hi ki doh khlieh, katu ka shampoo ruh kan ngam bha hi ban khiah kloi te. Tang ba da la dep khiah katu ka lati ne em, la dep khuid katu ka lati, ai tang khyndiat ruh la long la sboh hi te. Te da phim ïoh da ka shampoo shim da ka sabon, da phim ïoh da ka sabon shim da ka shampoo. Te katu kaba 20 tyngka ka ïadei beit tang na ka bynta ban pynkhuid ïa ka lati. Te tang kumta hi, te kynmaw kine kiba tap umphniang mih shñiuh wat ju tap tupia re. Te kynmaw ruh ban pynkhluit shuwa ka best bha. Te kynmaw ruh ban thied hi katu ka snat. Lada phim ïa pan re kitu ki nongdie ki nongai re, pan hi katu ka snat, ka best bha katu ka snat, kan ïarap kloi. Te wat nym ïa phut ïa u ñiewlieh, wat nym ïa tah rong. Te na bynta kiba 40 snem shaneng, te u don u jingdih uba 200 tyngka. Te kumno phin pyndonkam ïa uto, ai uto shi shamoit, ai ka um shi pela, pynthnam bha haduh ban da sah shi pawa pela, sa jar, sa dih man ka sngi, shuwa ban bam lane hadien ba la dep bam, tang shisien shi sngi. Te ynda phi la khiah u ñiewlieh ruh, wat nym sngap la ka sngap ba la khiah, ïoh u mih biang. Sa ïathuh ïa nga, ngan sa batai kumno phin leh. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Te nga kwah hi ba ngan kyntu ruh ba phin ïa pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Duwai shi kynta ha ka shi sngi. Pynmlien beit, phi dei ban lah beit ha ka kyrteng U Jisu, dam lah re. Peit kitu ki jinghikai kiba nga hikai ban duwai bud nadien. Suki suki phi la lah. Balei ban suk ma phi hi. Ngim dei re ban wad tang ka jingbhabriew kaba shabar, kaba shapoh khamtam. Lai lynnong ym dei ban duna ban pule Baibl. Phi lah ban pule hynriew, 10, 20 ruh pule. Tangba lai lynnong ym dei ban duna. Man ka miet donkam ban ïa rwai sha ïing sha sem, ban phet lut ka ksuid ka khrei kaei kaei baroh khoit na ïing. Rwai haduh ban da rhem. Haduh ban da wan hiar u Mynsiem Bakhuid ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te rwai haduh ban da rhem, duwai shibun na bynta kiwei khyndiat ïa lade. Te pule bha ka Baibl, hikai ki khun ha ka lynti kaba dei. Ïathuh ïa U Blei da mih na ïing, ïathuh ïa U Blei da la wan sha ïing. Te U Blei ruh un ïoh ban da ryngkat. Te kata hi kaba nga kwah ban kyntu. Te nga ju duwai hi na bynta ki nongpeit YouTube jong nga man la ka sngi. Te kino kino kiba kwah ban don dkhot bad kane ka New Jerusalem Ministry ruh, nga la buh kawei ka group kaba phi lah ban phah ki mat jingduwai hangto, lane phi lah ban ïathuh ïa ki jingphohsniew ki jong phi, lane kano kano ka bynta hangto phi lah ban phah message bad ngi ju ai ruh ki, nga ju ai assignment ruh kumto, nga ju phah leh ki video lyngkot shaphang kata kata kata, nga peit katno la ïasan, katno la ïanang, nga kwah ban pynshlur ïa phi sha ba phin ym long tang ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ba phi ruh phin lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga ïeit ïa phi baroh da ka jingïeit ka jong U Trai. Te nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa kane ka channel, khamtam kine kiba ju duwai na bynta kane ka channel. Bad phi kiba ju shim ïa kine ki dawai, ka la long shi bynta ka jingkyrshan ka jong phi ka kam ka jong U Blei. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.